Ngakwa ban ai khulei ye ki prolog ke bi ki jonga ke baju snotonot ban kli jingkli lengba kani ke channel Khasi Gospel Media ha ke YouTube ha ki comment section kumjuru ke baju snotonot ban kli jingkli lengba ke WhatsApp number jonga ngakwaru ban panmap namar ngamsham layo ekalar ban jubab marmar ye ke jingkli ki jongpi Henry ngadwai bo museum jongblei un penla yang ai pi bangin sotho ya kaktien ka bem ka jong u ka Bible sai sin biang haka keteng ka bathiang tam ka jong u Jesus Christ ngai khublei ban ngapriang subhai pi baro shakani ke channel Khasi Gospel Media hagani ka por ngakwa ban jubab ya kani ke jingkli balakli ka baong kumni pastor ngakwa ba pen pensha yanga kani ka banta room kalano bakasaw ka dekat ka bankong terter dongni puli ka dekat ka bankong Ti penshim lok haladi ya uta ubalang tulot hala ka jinget Henry om sya ka banya sat penram ya ki jingmut kendia jong u ka jikai ka jong upol kalong ba ubaklan bat ubatulot ka jinget kidei banya sanlang kidei banya yat lang bat khantam me ubaklan un ai mesem ya ubatulot bat ubaklan umdei ban penram ya uta ubatulot Khamtam habaudan ya kita ki jingmut ki jong u ban kendia lani ban kiar na kinu ki banta kadkhot ka baar bat ka balai namar uwe unget ba ubet ban bam ya ki eke baro Henry uta upatlot ubam tang ya ki jur me ubam wat nyu ben no ya uta ubam lamne me ubam wat penrem ya uta uwe ubam namar ublei ulap diang ya u kamat hangni kamdi ka jajembam kinu kimrat bakho kinu kimrat ke bamkho kano ka bare ban bam kano ka bamde ban bam kamat hangni kadon ka jingede ya ka ba wap sopol ula thoru ya kani ka banta ha ka shithi nengkong koren kalonong ba phra ka khat ka basaw kanuksa ka bangakwa ban ai shaphang ka babam namar kata na kita ke ru balaknya ha ke blithau ngite ba blithau umlong aa ruem ha ka parthai But omdon ublay Henry tang away. Kay kabangakwa ban ong ubakhlain ke jinget. Ya kadok kanya let's say kamasi kabla kanya ha ki blay thao balawandi hayo. Habaw thiet habaw bam utip ba ki blay thao kimlong AA namar ba udon ublay ubakhaw ubadon bor uban pelat na ki ksut ki kray na ki AK baro. Henry yaw patulot ka Bible ko ongkom ni Rome kalano makasaw ka dekat ka apply Henry utaw basngo artatin lada ubam lapan ram yau naba umsyam bam nakajingit ti ke baro ka bamlong nakajingit kalong popken kay ka bangakwa bang kado hangni lada don ya kajingit pangitip ba ublay ula banyada ngitip ba ublay uday ublaay ubla pen kerpangi kiniki baro kay ka bangakwa banong ba ki balai ha ki blai thau kim long radon ka jing sngo tatin bha banai bam nang ta shishu ya ubaklan ha ka jinget ubabam ya kata ka jaddo balaknya ha ki blai thau ke ka ba upol uhikai hangni kalong khamtam ha ba uya lang bot ubotolot ka jinget nengkong koren kalano ba phra ka khat bakhnai Henry to sumar biang phi yo ba kumnuru kani ke jinglai lu jengpi kalai long ka jingjinthot ya kita ki batolot ka jing smo shlur ka jonga let's say ka jing smo khlan jinge ka jonga kalai ta yo batolot ka jinge nyaban muhusir ya ka ka bangibam bat shushu nengkong koren kalanong ba pra ka kha khalai hangni ko ong na ba kumta lada ka jingbam ka panthot yo para bangit jonga daleleru ngan ombam do lano ru yo bang penthot yo para bangit jonga kabaha bangan obam dena takadaw ba wap sopol utho ya kani kabanta ya kabangile puli rom kalano bakasaw ka dekhat ka baar namar uwe unget ba ubet ban bam ya ke kibro hande uta upatrot ubam tangya ki jor ngini po siya kuway pat kabanta kamat rom kalano bakasaw ka dekhat ka basan ka baong kumni Way ukamnyo kor ya ka way ka sngi ban ya ka way pat ka sngi. Way pat te unyo kor rengkat ya ki sngi baro. Tolong way baro bala sngo kunya skam hala ka jong
kajong kajing mut hi. Habai di bat kani kebenta kasngi. Kamdon kajingya di lani kajingya tai syapang kisngi maneblay. Let's say syapang ka sabton, syapang ka sondi ha kani kapor. Kani kasngi ka ba u apsopol u tho kamdon jedi bat kini kebenta. Uni unong tho wang kumni. Katu kani ki kristan jiu kinget badon ka hok ka jingba ha ka basya jingit ha kisngi balabu tikna. Ki bishari ki wipat da ki kedan ha ka jingle jong ki hi. Ki farsi ki sya jingit lada kumno asin syetio bat ki kop sorong yakani Lukas kalono bakat pra dekot ka bakat ar. Ho ha kisngi ki jong wa apsopol kidon ki ju ki farsi lani kiwe de ki bala kelalong kristan kamtam na ki farsi ki badoni ki sngi ki bakarpang jong ka jing sya jingit nama ki ju sya jingit asin ha kishitiyo bat ka ka ba o apsopol u tho hangni wei kham nyokor ya ka wei ka sngi ban ya ka wei pat ka sngi wei pat te u nyokor rangkat ya ki sngi baro tolong wei baro bla sngo kunyas kam hala ka jong ka jing mot hi kwar ban kdo ha ka benta ka bar jong kene ka jingi puli lada pi puli na ka bible pi bangla shando rom klono ka saw ka dekat ka ban kong ha do ka ban riu ha trai do ka kdo ya ka ka ba wapso poru tho na ka shiti kolosai klono ka ba ar ka dekat ka ba khat riu kong kumni namar kata wat ai ba unoru un bishare pi ka babam lani kabadi lani shapang kasngi jang khawai lani unai thumai lani kasngi sabton yakani kabanta labun ke basotho bakla de ki parakasan ke bai ki jonga kani ka babam kabadi kamde shapang ki jimbam jingdi jong ki an jikot jingkhya kidei shapang ki jimbam jingdi jong ka kenya ka kriam Leviticus kalonong ba apulai khot balai pinyo balai pupra ba kini ki ba ngimne shu banikran banle namar ba ka Bible ko kumni Kolosai kalonong ba ar ka khot khanyo ki bolong ka serngiu ya ki ki ban sawan Henry Kamet kalong ka jong ukres kanuksa hakapon min barem labam ya ukpu baklam thiat nangkong koren kalonong basan ka khot ka ban riu hadu ka ba pra ka testament batmai ka kdo bar ka kumni ukpu baklam thiat utho parshi ya Jesus Christ oba khlam pop oba ngide ban mat halaka sngi jong jing im magajam sim nangta ulang brot bala penyap ne ka snam jikimrat bala play ka tho parshi ya ka snam Jesus Christ obalong ulang kenya basisha bala basispa ban pen im janai yangi ningkong Petros kalonong meningkong ke dekat pakat pra hadu ke barpo nang ta ukuran du syapang unai thmai lani kasngi sabton ngakwa ban pesuthu syapi dan aja ki sabton ha ka Bible kawai ke di ke sabton ka ba shisin syitio ka bala ai do oblay hashwa jong kapop hashwa ba on mi ke jai menriu jiu hashwa bo Moses unyo ya ki shpo tuli ki hukum haki adli ki molknya bala tho ki shinriakti ki jongblei kani ke di sabton shwa ka pop bala krana kitab Genesis kolonong ka baar ka dekat ka baar bat ka balai ka bahab akasi sajan ka sngi ka bahnyo ha ka ba ublei ha ka ni ka sngi ula sngi udah kerkhu ya ka ni ka sngi bat udah pengketang khu ya ka bat kawai pan kasabton kade kasabton kabashi sin hisnem kabalaai do blay hadin jong kapop ngakwaru ban pensuthu ba kaktin sabton kawan nagaktin Hebrew Shabbat kabumut kajing shongthat kabangiklet ikikam ki jam baro ngiplut ikapo ban ai iki kenta bakentang baro shablay kani kasabton kabashi sin shisnam kidon hinyo tuli hakashisnam belakran haka kitab Leviticus kalonong ba apply ke dekat ke banyo ke bapra ke dekat ke apway ke dekat ke apsau ke dekat ke apnyo ke dekat lai puar hadu lai penriu kini kisabton ke basisin sisnam ke mahap haka sngi ke banyo thik dan ke bahap akasi Monday lesi haka si Wednesday
Kolosai kelonong kebaar ke dekat ke bakasau ukuran bat upersuturu yengi habalala pendamno ya ka kot jengkula bla tho akinyam kirkom ka klam kedo hangni bala tho ha ki moluk niap ka klam kedo hangni ba ujus krus ula pendam ya kishukum henry ula pendam ya ka kot jengkula bla tho akinyam kirkom ka bala persya yengi ka bala long persya yengi bat ula wengno ru ya ka rasanar yaka ha gading pna kitu kijat jingbam jingdi ha kakenya gakriam yikita ki ba wap sopol ong bangim deshu bambishar kitu kijat sabaton ki ba shisin shisnam ban pendap yakinyam girkom yakitu ki ba wap sopol ong bangim deshu bambishar lani banle hendai to tib ba ka sabaton ka ba shisin shitayo kabala ai doble hashwa jangapop ka testament mathmai ka ogum ni Hebrew kalonong basaw ka dekot ka bakhanai namar kata kadang sa ka jing syang thai ka sabton ya upay lang jongle de namar kata ka ni ka jing tho blakran na rom kalonong ka ba khasaw ka dekot ka ba san kamdon jing dei ee shaphang ka sabton ka ba shisin shitio ka blapne doble ban ong bangin jin no da ka wei ka banta to ai bo blay on kurku yangi iwi puwe nakabenta kabrom jumblay amen.